Menjamin kaba nila yo objective Lingbao District Surveillance Officer but Lingbao ki Porpech for East Cassines District bala don uwe ubrio ubala test positive uba wancha district joni ringkat bat iwe bahin ibetre orang from PHC but haka sauterik kila don kumba sausan kenta shani sipo mokwan ti shen hadin bangiyo e kata kejingtip nila shen ki steps ban ningkong ban kangdam shwa ya ka PHC naman puni smutho ba uta ubrio ubri positive ringkat bat itai high risk contact kia don haka tu kacaka ti nila le du ya ka contact tracing ki ni ong khamtam ya ki to ki primary bat ki high risk contact ki bamut kinu ki brio ki baya kendu markhmat bat itu positive case lani bat itu high risk contact i bahiyeng jo u i batre ha PHC tinalor kata kum ka precautionary measure kum kalat ban yada na kajing sapriam jong ni ujing pang hakaju kaporu ni ai jing pente pakino ki brio ki bawan sha ka PHC hakutu kasni ha santarik pakum juru ki bawan menen ka santarik bakin chu shong hop sha hayin kin chu quarantine choila di hayin kin phone sha ka district control room nin sa ai kajing pinsung thu ba khamshai bakin vo dia ni la di ha patu khia uchongki lara don kino ki bedon ki dak kishin jo kajing pang ku kajing jurho kajing shipmet bakin pentip no ran shapo office ku chong tikini baro ki long kum kita ki measures kilat ki bangia shim tat hadu bangin dalaban test kini ki primary bat ki high risk contact kat kum kajing pinshai jo district surveillance officer kini ki brio khantam kini ki primary bat high risk contact nin bu shwa bakin shong hot kini quarantine shaira de shipor kumba sausan sni hadian sausan sni pada ingin seshim yang kata test ke bunyi orang nama hak kata kapor lada day bala bit jingpang uta virus unsur peni ya de hak kata test ke bangin seshim kita hadu bangin da dep ya kata ingin sesuatu khamshai don em ke district joni ki belayo ban kem lani ki belayo ban kontrak ya kani ke jingpang lingba uta positive kata ngiru ngidang ya budien ngidang ya pan ya kajing pensyai naki Porpech jongka health pat po East Cassines District namar ba kumnu ba hakapor ba udang up ya result uyo akan mi na quarantine ti ya kadi mala ai ka jing tha ya district surveillance officer ba in yo ya kajing shai na po East Cassines kanang bangiru in la patsutu nila ai ki order menin mo namar bangi sutu pakino ki chaka hakiba urung uni ubrio bidon kamhi ban le kata contact tracing le si u ya thu khana u shongkai thamslem ba kinu ki brio ki bamdon kila jingada kum ki mas ke jing ya jengai iwe pat lara don kum kita ni kwa pan le ki contact tracing khnang ki brio ru kin suthu kin hap shong khop shwai de bat kin hap bodin shipon ya ka pat ki apa jongki kamut ba baro mau keluar barok kawai lani ka district barok kawai ngin kandang no lani ba don kacing sapriang tulma jo ni jingpang hadu menta kum kacing pensyai kampat don case ha district ngimpat test hi kini ki biru ngin hak pet hadin kat tu kat misni ha ka jo kapor kampat don kamban le ka lockdown ne ka containment nomor bun kila kli ka ni containment zone ni le tang hadin ba kidon ki case kat tu kat ni teli ha iwe i jakar ibangin tip nang nu kabit nang nu kawan laga poi kum kata kapor gin sele don kang ni hadu menta ke shulong hi ba namar bala don kum uni ubriu ubawan ni don kamban le kata contact tracing ban sutho sha yanu ya kendu yakini ki briu ni on shongkhop quarantine ni ladi la ban bit la banum bit ru ki briu kim dei ban don kanu jing sir ni ka jing tin namar ya kan ke exercise ngin le ni la dep menta ni la dep identify kita ki primary ya ki high risk yaki secondary contact ru what yaki nong pang ki bawan shapo PHC ha ka santarik bat ka santarik bun ki keteng layo bat mila ay ka jingtip ru yaki CCMC yaki menteri shnong don ki bangila phone link ba ki phone number bun ki la phone ship control room jongi ru kini ki brio kin don kamante kin shop hop sho hayu tingin sebut din nakapor sa kapor nakaliang jong control room ba nakaliang jong ka IDSP ti ha ka jong kapor ru yaki movements jo uni ubrio nang shano ulek namar kila yo mila ai ko ka press release ru menin ba kila rom tok hapo yo mo korwat ru ti kumjo mila pemi e pato order mila kli benia asha ba hamno pilet pi akendu patlu katlu for pi penlut hamtu nang dungin sutu kamut ba kayo baro ko ka don kamban khang baro kidukan kidon kamban khang em kam nang punta
Henry kum kalat banchu yada bat batin snusngan ni ay ka jingpinte pa kinu kibriyo ki balik pindan kam yaki ATM hadin ka sanbaji hakato ka por up minute tengken kai ka baki tu kibriyo dan hangtu kin shu shang hop shwa tat hadu ka binyo ya ka information bat kini contact tracing exercise ikadu na shuka man ong ba atli himat ka way ka ba long ba mismo ay kublay na kaberita ki CCMC bat ki borshnong ki ba hadin bat kila isnoy ka diga jingjia ki phone ki zonal magistrates ki ko akan ay ka jingpun shay ki ba no shnong tang kinum ya tiang bat kinum ya le kuma ngalayo ban kreni menteri dam thon menen kami bat kidon ka jing sokya kidon ka sense of responsibility bat ka jing snowlem na kaberita ki staff PHC naman bakli minta kin hapshang hapshwa na po PHC kin la ban ni shabar kin la ban lection shanu kila om yang ba madam ni deploy ban pinbiang ni ki mo ki ba madi kinu jingkan kam jang ni so tanat ekata ka binsin jingyarap joki namar kini ki health workers joni ki brio ki ba yarap ki ba aya ka jingyarap hakaliam jong pat kya dikadu pade ni yo i menen ba hadin mami tani ka jingkan ka kubor kibun kini kubor ham saya kibun ki forward sering ba social media ki bala shu keno lam ler ki bala shu kren ni ki aka la ni kento aka ki bam de ki jing shisha ki facts la ni ki jing tentip ki ba shisha ni la ai ling ba ko press release ngim ko ban kanu ko confusion but ni kenturu ki bio ba snow ba ban kiar na ka ba forward kulmar ni ka ba kren kulmar klen da ke ya kanu ko jing shisha mala wood ni la tentip bu ESP superintendent of police ibla shimkia kani ka benta namar ba kat kum ki rule ki an ki badan minta kanu ka jing tin sapriam la ne ka jing ai ka kubor ka bamde ka bashisha ka long ka ba la ban shim ye ki dan kuna ki bangila ban shim action kat kum ka Meglai Diseases Epidemic Control Act bat ki wei tinga kentu ki bio snoba wat namle ni namar ka wan ra ka jing sir ka jing pil hapde ki bio snoba ban wat shoy ka jing shisha la don kanu ka jing akatir phone ka office phone ki zonal magistrate ka control room jangi kadang begin la ban ay ka jing pinshai ka ba ay kublay na kaberita ki CCMC bat ki borshnong ki ba hadin bat kila isnoy ka diga jingjia ki phone ki zonal magistrates ki ko akan ay ka jing pinshai ki ba no shnong kadang kinum ya tiang bat kinum ya le kuma ngalayo ban kreni menteri dam thon menen kami bat kidon ka jing sokya kidon ka sense of responsibility bat ka jing snowlem na kaberita ki staff PHC naman bakli minta kin hapshang hapshwa na po PHC kin la ban ni shabar kin la ban lection shanu kila om yang ba madam ni deploy ban pinbiang ni ki mo ki ba madi kinu ki jingkan kam jang ni so tanat ekata ka binsin jingyarap joki namar kini ki health workers joni ki brio ki ba yarap ki ba aya ka jingyarap hakaliam jong pat kya dikadu pade ni yo i menen ba hadin mami tani ka jingkan ka kubor kibun kini kubor ham saya kibun ki forward sering ba social media ki bala shu keno lam ler ki bala shu kren ni ki aka la ni kento aka ki bam de ki jing shisha ki facts la ni ki jing tentip ki ba shisha ni la ai ling ba ko press release ngim ko ban kanu ko confusion but ni kenturu ki bio ba snow ba ban kiar na ka ba forward kulmar ni ka ba kren kulmar klen da ke ya kanu ko jing shisha mala wood ni la tentip bu ESP superintendent of police ibla shimkia kani ka benta namar ba kat kum ki rule ki an ki badan minta kanu ka jing tin sapriam la ne ka jing ai ka kubor ka bamde ka bashisha ka long ka ba la ban shim ye ki dan kuna ki bangila ban shim action kat kum ka Meglai Diseases Epidemic Control Act bat ki wei